kamjong mega berhak asal lebuhan Lugan ta jing linh ngô ba qua Cùng ngạt sâu chính tiếng vu berhak Keleng sampo Kapo chung binapa Ensin jong ngangin lagi kti Roya Tangin larang ikti baro Long bakwa Ngin lagi kti Royong
ruai ke basan spa san huai. La da fi qua ban yo na ga po dan por hasna la da fi qua po jing den soi ban jo dan por hasna agasna dan kapo ini ruai kan kecil ruai tak kecil ruai cing duai pada kerpat kat kibala ban yeng isoba ban yeng ning bajon kapor bamta yak bangin yo ban ruai kan kecil ruai kan bajur balai spa art pupra kan bala ban yeng isoba ban yeng ini ruai kan kecil ruai tak kecil duai Vinga cùng Christ Jesus đang ban Nhân ra cái gì giống như này rồi anh phải
Syam dalile Tajongi lang baro nang matakapuram. Amen. Nakarpa di sekretari bin pensengawa ke program kabayadai bat kani kapor. Reverend Chairman ka program KBD bat kini gajing seng talong kumni. Nadu kapor sipo beje, hadu sipo siteng AM. Nilayo ia gajing ruai Bible ha gajing alam ka standing choir mau kerwat presbytery. Ha kapor sipo siteng AM nong alam jing ruai bat nong tem standing choir seora presbytery. Pules dang bat duai Master Strongwell Kharbani. Nyoban pediang ye kijing aingu bat kat badang pediang ye kijing aingu ngin yo yini choir. Kabaning kong na kijing seng kena balang pung sanyang. Kabar na ka standing choir Rambrai Presbytery. Balai na ka standing choir Menar Presbytery. Kabasaw na ka standing choir Mau Kerwat Presbytery. Besan na ka standing choir Jing seng samla KJP Sinat Sepngi. Nyo ikajing penkentang ikajing aingu nong keren Reverend Lendans Im. Jing penbena na ikajing seng samla Sinat berka balang jing penwai. Pastor kani kalong ke program hai kani ikajing seng. Hakapas lang ikani ke step. Penpau ikajing sengamu yau blay. Boleh alam nyala kejong kejing seng samla sinat. Hakane kejingnya kendo kabar pusau hakane kebalang hapung seniang. Ngayang hakane kapor nakaliang jong kejing seng samla sinat. Ban pediang sengau baha ya baro kipadon hakane kejing seng. Idon na pedeng jongi moderator pedon buram jong sinat kejongi. Reverend LD Nongsi, Secretary Reverend K. Shangdier, Assistant Secretary Reverend PG Kongsdir, Treasurer Jengke Sinod, Teman Besan BL Nonglight Statistician Reverend TK Yaupniau. Nisgau Buromru ia kejing norengkat jengki Executive Secretary, Senior Executive Secretary Reverend J. Arthaba, Executive Secretary Reverend L. Nongrod. Idan apreng jongi ki dekat ki delicate. Ki balayawan nadu ke John Mead Sin Holding. Hakane ke jing syakri lang ke jongi yau blay. Para pengai beit ki donru ki invitees ki baka balang ke khot ngau bha. Ingat bakin sapoi kham hadin. Idon ki pastor ki propastor. Balong ki pastor rangba joko sinat ke jongi. Ki pastor ki padang sedang bantrai ke kam. Bat ki bala long ru ki pastor rangba. Ngina kaliang jong ke jing seng samla sinat. Ngipriang sengau baha syabun ya pibaro. Ki donru ki teman besan bei jongi. Balong ki nong syarai lempat ngiha ke kam jong ke jing syakri yau blay. Ipriang sengau bahaya biru, kibala juya lamteng ia kejungi seng samla. Hakis nem kibala leitno, kidon rengkat batni hakane kapor. Kublai sibun ia kane kapor kapa pilak pelai kerpang batni.
kalong kajing penraham mensim ya kajing syakri lang kajung ya ublay hakane kesengi upaj ba bala sius pa jong ublay bala wan naki laipau teligi presbytery jong kesinat sepngi ibana jan bat ki bana jengai hoi le se donru ki bala wan naki weipat kisinat ki bamarjan ni priang singo bahaya phi syakane kajing syakri lang kejongi laban donru bat ngengej bakan long kumta baki wei ki kenhun balang ru ki rangkat bat ngi nakaliang jong jing seng samla sinot ni priang singo bahaya phi tongin syakri yau blai syakri lang bat ngi hakane kapor daga jing kemen ni don yakine ki invitees istri Elmar Thong nang tai temen besan BL Nong temen besan Pisoklet nagaliang jong kajing seng semla sinot ni priang sengau bahaya pi baro haba pio ban penlut ya kapor bat ngi hak kana kapor kajing syakri lang kajongi yau blai ten kajong ublai kepadon ban penken mau yangi hak kana kapor ka ongkum ni try long nong up lang brod jonga nganom kerdo wialam yanga haki jakap lang bajerngam wialam yanga haki rut ki ki bajai jai upen pai pat ya kamen sim jonga wialam yanga hakalentika hok naga benta kekerteng jong ublai un kurku un yaram yangi ya kana kesengi baro kawai pengin yo ban syakri ya ublai kum kajing seng samla sinat ngini apatang ya kajing syakri kajing ya ublai da kajing ruai ka number ka ba arspa laipo khandai berhadin kene kajing ruai kombala penbaik i master strongwell carboni ini alam yangi hagaba pule na kaktin kajong ublai bad ban buti hagijing duai arspa life kundai ale pikhun ublai da jingkemen tongin ruai ban pensawa jing i ublai saudong kekhet utrai inang ya chasayon sayon itnat jong utrai inang ya chatai chasayon senong ba bakhuj jong utrai barok kitukhat barkakharas ke jingruai ke nambar ke arspa laipo khandai Kerteng utrai keleng bapen
trong u trai yên nang ya cha te cha se yo cha nong ba ba khu trong u trai jing vai thiang on yai sa kat ba sha prang nang ya hin nang ya cha kari u trai ngin nang ya cha kari u trai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat ngin nang ya cha seyon iten na trong u trai ngin nang ya cha te cha seyon cha nong ba ba khu trong u trai. Haswa bangsa pai hoblei haki jingat wai ngan penken mau naka ketien ka jong play naki artli ki benta kata ka bangila ban syam naka gospel ka jong Matius kalau nang ka bar pusau ka khot ka sau bat ka pra nang ta ka sithi ka jong Paul apostol shikinong Hebrew kalau nang ka sipau ka khot ka ba arpway hadu ka ba arpusan ki kentien ki ba ong kumne te ujisu ulaya tho bat ulaong to sumar ba uno noro un om syukor ya phi nama bon kinawan haka kerteng jonga kida ong manga uba ukris bat kin syukor shibon bat pin sayo sngo ispang kitma bat ki jing bana kitma to sumar phi wat sngo khuslai nama kadai bakine ki barok kin long nrei kabakut kampat lajia naba kenjaban riu kan yang yele ya kenjaban riu bat ki himaru ya ke hima bat kin long kin nem sneu bat ki jingyap themro bat ki jing khnyo jumai hasibon ki jaka nrei kine barok ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar bat haba idon lundok bakrau halor kata ka ying ublei tongin yawan hajan da ka do nuot basisha haka jing so kemen bha ka jingai balasen rej ye ki do nuot jongi da ka jing tip lem basneu barbas sat ye ki met jongi da ka bakhoj tongin ya bat skem ye kata ka jing pla ka jing kemen ka jing pla ka jing kermen jongi bakan ki syo namar ya ubala ban sine ken long uta balakular batongin ya perkhat ban ya penki perlok ya ka jinge e bat ka jinge le bha klem de ino ya ka jinge senglang jongi hi kumba long ker kom ya ki we henrei daya ker dai kentu perlok hi bat kata kham tam kat ba philai i ya kata ka sngi ka balanang jan Blain kurku, blain rap, lingba kacing penken mau iki ki art bentak ting jong blay. Ini pai blay hakicing tuai. Kopa cungi ubah beneng long bakho ka kerteng ka jong me. Wan ki hima ka jong me. Long ka mon jong me. Long ka mon ka jong me ko try hagar ka step. Ya ka bakum upat lang jong ke JP sep ngi ka try. Ya don hakane ke lempung hang ne ya ka bakum ka balang presiden pung sanyang kala pen krek ya ka bangin yo ban ya ro bat rom ya ka kerteng ka jong me ko pa bi he ko pa bisnei mera long le rokat ko trai ya ka jing sang samla hakat snem ko de baro nadu bangi mi na ka balang presiden nostan hadu menin kala la ban pendep ko trai ki kam jongka baro kala long ke ba ya dente Tikum tak ko pangit scam men long lem rokat ikan kasi baro si kum jo ya ka bakum upat lang jome ko try udah up khmi lente
terang hir ko try yak ban yo ban mat ban sngap ban skor yak ktien ka jong me karpang ko try usyakri ujong me pastor yak ba ulapan kre yak bun sam yak kubor ka ktien ka jong me tolong lem tolong ringkat ken ko try yak ba ki barok ba ulapan kre kina long ken ko try ta ka jing lam ban ka jing pecak bor ka jong me Berkom juru ko try belong lem kat ke kecing syakri kecing paro ko try. Yak bos Sharman ru dia ben la ben penyak back enti ke paro. Yak ke kecing syakri. Ko melong lem kat aduk menem step kecing simti kecing i. Ngat ke melong lem kat yak ke sengi bat ke la ben pendep. Yak ke samoy trekam kecing Ko pa bi hit ko pa bisnei. Ngabuk kecing duai kerpang ye me ko try. Yak mi e ko try sibun ke bajia. Kacing kacing Kristen kacing ko pa bisnei la long kamon kacing me ko ba ktien ke kai ke ktien kacing me ya ka bangin dia kentu perlok ngidan kacing ngidan kacing yamap kacing ya enti kacing kum ki Kristen sibun ko try ngi kendo ngiman ngidan kacing sokia ko try kum ki syakri kacing me habing yo sngau ke kacing cha kacing long chim kacing kum ta ko pa bisnei ko bagi ktien ka jome kong bagi dari tang kicing sedang dengan sekian ko try ka bangin soto ya ktien ka jome ngak ban penjanai la de ken ko pa bangin pai syame ngin IT syame ken ko try da ka jing soteng da ka jing kunyo ken ko try o bangin sngau ke ka jing try ngi kom ki pa ki bagan zaman sim ko try ya bikin ya lam ya lojong ki kon ko bangin iya ka bor kat no ko try ki angnot bangin wan ban sngap ban skor ka jaka Kumta ko pa bi ko pa bisnai. Yarap na ko try ko por dan saparo. Jang ka cim ka jangi. Patro mabat klet ko try. Ikirin kang ki plat ko masya masni. Nabai kine berang depan kita ngo. Haka kerteng jong try Jesus. Ta sai bom ji ko ro. Amen. Kublai Shibun ba strugwel namta ka jing pule ka ten ka jong ublai ba ki jing duai ki jong phi ublai kurkhu iso komendro ha ka ni ka por bi yo bani don ring don kat badngi Reverend Dr. Biel Nungri pastor nagaliang jing sang samla sinot ipriang singo bha ya phi ha ka ni ka por lapoi sagawai pat ka banta jong ka jing sakri ka jong yo ublai Bat kata kalong banlum ye kijingai ngo ki kwayar ki don santali hagane kapor kijing sengkhna balang Presbyterian Pungsaniang standing kwayar Amrai Presbytery standing kwayar Manar Presbytery standing kwayar Makrowat Presbytery bat nagastanding kwayar jing sing samla sinot sebngi kine kin nang ai ye ki kwayar ki achals kin nang lom ye kijingai ngo bat haden baladep banlum ye kijingai ngo Sengau kemen sibun jindoran kat Reverend Bias Lengkhoi kerpat ye bin buti khmadu blai ke jingduai naga benta ke jingaingu kat mengin air ruai ke jingruai ka number ka sans pa khat nyau kerpat gini koyar ke jing seng khna kanang wan yang lupa stage bukan numba me kapor sans pa khat nyau haba jing em jong Pilapan ki eryong jingker men ladu baro kathalalong nyau lagi jingker ku jer yaki baro ayu balale dau blai te pin salengo nyau jingker ku jer yaki baro nyau jingker ku bu blai lapenio nyau jingker ku jer yaki baro ayu balale dau blai te pin salengo kat banginang ki achas kinang penkre ban lomi ke jing aingu rengkar beki koyar kinang ai ke jing ruai inang ya ruai kum ke jing penkre ke jing ruai ke basan spa khat nyau Aba jing im jong pila ben ki Jingker men la do baro kata la long yo la ki jingker ku je
ki baro yo jingker kubu blela ben yo jingker ku jeni ki baro ayub lale duble te pensa lengo Ankit laka kuslai pi ut pi skotai Anba laka din pna shisha pin la lai Yola ki jingker ku artatin gandam Lenten lenti pen shurwai katba Lanjam Yo jingker ku jeriaki Baro Yo jingker ku bublela Ben yo jingker ku jeriaki baro Ayub lale duble te pensa bengo Kumta habden ki jing la re ne krau Wadu jingker men budan utrai non tau Yola ki jingker ku butrai u ben pai Jing shan pen yo hadu ba jing le kan vai Yo jingker ku jeriaki baro Yo jingker ku bublela ben yo
Ang taging song klem wa
Soul
Wan pigi batai dengan Hajan jar Henry long slow Piano, Cloy Menta.
Ngina duai. Ngiaingu ia me ablei uba ukpa jungi uba beneng. Ublei uba krau, ublei uba donbor. Ublei uba dap daga jing Ublei uba judon rengkat lembat ngi ngi kipor baro. Ngiaingu ia me ia ka jing don rengkat ka jong me lembat ngi. Hadu kanega klip mat ka bamenta. Kam tam ha kanega jingya sang jong ka jia sang samla ka jipis not sep ngi. Nadu bas dang hadu kanega klip mat. Melayarap melayalam. Melakar kuru yangi iwei pi iwei baro. Kenrat baba kanega por berka klip man. Ngiaingu ia me naman melayalam bet yangi. Kam tam yu pai lang balasu spa jong me. Ngila yo banuan hakane jaka. Ban syakri ban mane bat penun burom ya kerteng ke bakoj bat ke badon bortam ke jong me. Kenrat baba ayungin ong halor kini ki baro. Ke burom bat ke jing yaro ngi syame. Bat tang syame ubadai ban yo. Kenrat baba kane ke por bat ke kelip man. Ngiwan roa kemat kaburam jongme ban ai ia ka jing aingu na ka bental kerteng ka jongme ngiwan ra e kini jing ai kibarit ki jongi ngiduai ko trai bamanis nei ka ban pediang ia ki kerku bat pen kentang ia ki hang no ka baga jing sang samla sinat kan penon kam ia ki kan long na ka bental buram ka jongme ken ko kan ran Duai ko kenrat pemanis nei
ia kabanang kerku ia ki kon ki jong me hapok laga jong kasinat makin nang la ia kaban ai ala de syame ia ki sngi ki por baro kenrat babaka dengan por berkekeleman sikentin giduai ko trai bamenis nei ia kaban long rengkat ru akan dengan por ha kabangin sayo ngau ya kubor na tin ka jong me kabam me atrai me don ban ai leng bau syakriu jong me ko trai me tep mi oi ko kenan bau pai lang jong me ulawan kenang ha kada por barios ngau ya kubor na tin ka jong me kabalong ka jingbam kabakanya mensem trai kenrat ngaiti bangisyania ame ko trai kumba me melapenon kami isngi ki por baro yu syakri jong me kum joro hakan ga por berkekleman ngej kam ablay baki ai baro kin long long ba ga chingalam ka jong me bat kin long ki ba pediang hon akamat jong me ko trai kan long ka jingkar ku na ka bentau pai lang balasius pa jong me ubawan hang ne banyo ngau iya ga kubor na tin ka jong me ngau baca skor ablay ijing dua jing kot kerpat syakri barit jong me ha kerteng ka jong trai bernong pedim jong yu Yesus Kristus ngidam ngidwai kini baro menta berhadu halakarta amen. Kublai Shibun Pastor ia ka ikijing duai jong pi nam ta kini kijing aingu ublai unkurku ipen pau kijing sengamu ia ki santli kijing ruai kerpang ki bengelayo hakan ka step jinge sengkana balang pungseniang standing koyar rembrai presbytery standing koyar menar presbytery standing koyar makruat presbytery pat nakasinat standing koyar kejongi barok santeli kijing ruai kidan ki khubor ki bapilai padang jongi kawai pakawai kijing ruai rengkat baki khubor ka tinu blai pilai krai stom ikini kijing ruai le pejmit pejyong nak bentawan penbet penbiang yakini kijing syakri lang hakani kopor nakaliang jong kijing sing samna penpau kijing ai khublai sachisin ya ka jeng seng khana balang pungseniang ya ka standing choir rembrai presbytery standing choir menar presbytery bat standing choir makruat presbytery bat kumjuru ya ka standing choir jeng seng samla sinod ublai unang kerkhu ye phi ha ka jeng sekri badang sa langba ki sur jing roi jong phi perthai ka ni oban mat e ka jeng kerkhu in poi se ka wei pat ka banta ban sngap pat sa skor ka ktien ka jong ublai Isngau don bok sibun hakan step ni don ni Reverend London CM Pastor Wayne Pastor Angba sinot jongi Pastor ngi pediang sungu bahai pi sa chisen ngila da pediang ye pi na do kajan mit sing thoding idu wai bo blain kurkhu ye pi ki jukpen krai ki jung pi baro ban sam ye tin ka jong blai pedeng jongi hakan ka por khandiat ka kwa ban siathu ye pi by Pastor London Sim idon hagbalang Mauro Maulai Presbytery in sa simtiro ya ka kam kumu chairman jong jing sing samla ke GP Assembly teng sigoron bok sibon Pastor ya ka jing don jong pi hakan ka por pajba bala suspa jong blai up ban yo AA na pi ngidu wai bun kurkhulung ba ke jing pen khre barit ke jong pi ublain penjanai ya kita baro ki bapin supun sengeu Haswa bangin ya sngap gaktin ka jong ublay. Ngin yar wai lang ya ka jingruai ka nambar ka chispa life husan. Chispa life husan. Haden meladap ka jingruai kerpat Pastor London. In siem hagaban sam gaktin ka jong ublay padang jongi. Atau kren bajem no Jisu. Ktin jong melong umso. Ibala penmi ka jing sok kabadap da jor baro. Kajing sawa, kajing penlong, kajing penshoy do bat pop. Kajing sawa ngau bha jong me, ki jam jai jai ki du khop. Baro ki du khot jing ruai ka nambar ka chispa lai pusan.
Reverend Chairman, Jong Kajia Seng Samla KGP Sinot Sepngi, Lembat Kinong Kikam, Moderator, Bat Kinong Kikam, Jong KGP Sinot Sepngi, Ki Pastor, Ki Temen Besan, Ki Beed Ki Jongi, Ki Dukot Ki Delegates, Bat Ki Parabangit Beed Baro, Ngai Kublaya Pi Baro, Haga Kerteng Kabakor Dor Tam, Kajong Utrai, Bat Unong Pen Im Jongi, Uji Sukres. Ngi Aingo Yo Blay, Ubala Kurku, Yaga Jing Seng Samla Sinot Jongi Hadokat ni, Bangila Ban Roy, Haka Jing Shakri, Haka Kam Kajong Blay, Bangi Sungongo Uru, Yaga Jing Kershan Kabarat Ba, Kajong Pi, Upat Lang Jong Ka Sinot. Ngapan Pau, Kajing Songo Kabakrao, Yaga Sinot Samla Kajongi, Kabala Ibit Ben Peniang Nga Haka Nika Step, Ben Besai Ka Kubor, Nagaktien Kajong Blay, Bat Kublay Shibonro, Ya Reverend Chairman, Ibala keren pediang, bad ibala penitho yang tang hendiat pastor ngampat day pastor rang ba, ngadang so kena ba, kamat kini ki pastor ki bala kamrang ba, ki balong ki nong yalam, jong kasinat ke jongi, to blay unkur khu yengi, ling ba kini kapor bengin shashkor, yagaktien ka bakhoy ke jong blay, kapang pedeng jong ka kubor kalong, ka jing im ka bakerhai, how Jesu. Kajing im kabakerhai, how Jesu. Bat kanong rim nagaktien ka joblay, kalong naga gospel yoknis kalenong kabashipaw, kadekot kabashipaw. Yoknis shipaw. Unong to umwan, henry tang baon yok to, bat baon yok penyap, bat baon yok penjot de. Ngalawan, Bakin yo kajing im, bakin yo kerhai yakaru. To blay un kerku ya kajing pule bat kajing shashkor kajangi ya kaktien kabakhoy kajang o nginya pandema kajing duai. A blay ubau kpau jangi bahabeneng ubala don rengkat bat ngi kum kajing seng samla KGP Sinot Sep ngi ha kajing shakri kajangi yame bat kajing seng ro kani ngi. Ubala don rengkat bat ngi haduk kani ka kelip mat ka bamenta ngi kerpat bamen yai don rengkat bat bamen keren ruah pedeng jongi ling bau shakri barit ujong me nagaktien ka ba im ka jong me daga bor ka jong men sim ba khoj ujong me atrai ngi awan na kani ka jing seng rengkat ki jing shitom joga jing im rengkat ka jing sliang ban yo ngau ka ei ka ba me don ban keren pedeng jongi bat ngi da duai ko trai Bamen keren, bat bamen kta igi do nuot ki jongi, ngi pan, ngi dem, ngi ngo, ngi pediang ro, haka kerteng ke jong utrai, bat unong pen im jongi, uji sukres. Amen. Uai utau nong to ubau Jisu ukadaw hang ne, kidon shibon ki ei ki bangila bani keren shapang jong u, henry banshu ong lengkot, unong to uday usoitan, ubalong unong shon jong kibreo. Kay kabaw ni unong to ulato nangi kibreo. Kidan shibon ki ay kibolato. Henry hangningin kimi tang laitali. Kabaningkong unong to ulato yaga jiaday jong ubreo bat ublay. Kabaar unong to uto yaga jingdap jingbiang bat yaga jingkot jingkya. Kabalay, unong to uto, yaga jingsuk mensim, bat yaga jings ngau scam, yaga bam jukut. Kabanengkong, unong to uto, yaga jiaday, jong ubriu bat ublay. Menbau blay try kenrat, ulabo yo adam bat keim, ha kata kekper, eden. Ula penbiang lot yagi jingdon kam ki jongki, nadong shadong. Ula ay yaki yaga bam kadi kabapaho pahay. Ula ay yaki yaga jingkot jingkya bakim jupang. Ula ay yaki yaga jingsuk ka jingkemen haga do'nut ka jongki. Bat na lor kini ka jingkerku. Ka jingkerku ka bakor dor tam ka baublay ula ay yaki. Kalong ka jiaday ka bajan ka jong u bat maki arngut. Baula ban yakren bat ki, ban ya selok bat ki, ban yat rengkat bat ki, ha keji tenat jong kata kekper eden.
Kim jule ya kabasniu Henry tangi kababha bat barok kat kabau Adam bat ke im kile kalong kabapen sngau bha bat kabapen hun yau blai Kim tip hi ke ai ke jing sniu Kim nang hi baniele persya yau blai Tat hadu kata kesngi bau lawan pau unong tu usoitan hagadur jong utau besen bantu no ya kata ka jia dei ka bajan ka jongki bat ublai bat uneu nong tu ula pen shoy yau Adam bat ya ke im ban tam sneng yau blai da ka babam yau so nau ding jong ka jingtip ya ka babha bat ka basniu Bat mar sentam sneng ya kektien ke jauh belai kumta hi kila hap haga pop mar sentam sneng mar sen le pop kila du no ya ke jia dei ke bajan ke jongki bat u belai kila syabe no na kata ke per Eden bat kimla syu banwan pai syaka bat kani ke jing syabe ke jongki na ke per Eden Kalong ru ka jing sedang joga jing pang jing sitom jogi jing ke bangia kendu hagani ka perthai menta bat kani ka jing syabe ka jongki naga kper Eden kalong ka jing dukut jong ksai rupa jong ka jia dei ka jong ubriu badu blai hagaju karukom ko ki parlak samla bat ko ki parabangit bait Uneu nong tu ula pensoy yaki brio jonga ni ka perthai menta sya ka jing tam sneng sya ka jing le persya yau blai bat sya ka jing hap ha ka pop shibon ki samla jonga juk menta ki balangop hagi jing pensoy ki babon jat bat ki baharukom hagi ni ki sngi yo sngo yaki khubor ki basyarkai hagi ni ka rikhasi jantia ka ba it ke jongi Banda sengap bigi kubor, banda pet yaki amso tenat syo, namartang ki jingle palat, yaka mon ka bakhut ke jong blai, bat yaka hok long try ke jong ki brio. Hang no syo ka hok ka sot, ha ka ni ka jat ben riu, kasi penar ke jongi. Hang no syo kata ka tip brio tip blai, ka bangi nyau kor nyau kentang, ha ka jat ben riu ke jongi. Utau nong tu ulatu ya shibon ki ai nagari khasi jantia ki ba it ki jangi bat da ka ba upun shoy ki briu ban lepop ulala ban bathat ya ka jia dei ke jong ki badu blai bat shitulup ka ni ka perthai hi habau nong tu ulayo ban pen shoy ki briu sha pop ulayo ban pendekut shisendan ya ka jia dei jong ki bat ublai Pitip na uday uniw nong tu, ubatu ya ki jihikai babha, jong ki kime ki kipa, ya lagi jong ki khun. Uday uniw nong tu, ubatu ki jihikai babha, jong kabalang, ya ki dekot ki jong ka. Bani halam bakla, syagi jing sniu ki babon jat, ki babon rukom. Day uniw nong tu, ubalay halam bakla ki samla, lingba ki parlok ki jong ki, lingba ki para nong pule, lingba ki para nong ya trailang lingba ka social media ro ka jing yalam bakla bat ka jing yalam syakapop bat ka jing sneo une unong tu ula pengop ya ki shibon ki breu shibon ki samla hagi jing mlin ki basneo bat ki jing kerni ki babon jat bat ki babon rukam bat kini ki baro Bat kini baro kilong kilat kilenti ki bau neu nong tu upendon kam ban pendekut ban bethat ya ka jing dei ka jong ki samla ka juk menta ka jong ki brio jo ka juk menta bat ublai bat dei namar kata bakini ki sa thali bat suda klem blai ha ka jing em ka jong ki klem ka jing suk ha ka ni ka perthai bat klem ke jingkermen naga benta ka bam jukut nrea pedengkat kani ke jingele persya ka jong unong tu utrai jisu lakular haga gospel Yohanes kalenong besipau ka dekot ka besipau nga ngalawan bakin yo ka jing im
bakin yo kerhai ya karu. Lese don manu-manu kani ko por, kibas ngap ikani ko kubor, bat kiba ong ngalamat ya kata ka jing syatu no, ya ka jadai ka jonga baru blay, ya ka jing suk ka jonga, bat ka jing kermen ka jing im, u Jisu wan ban ong ye pi, ngalawan bakin yo ka jing im, bat bakin yo kerhai ya karu. U Jisu lawan ban penyo pat hangi, ya kata kaba u soitan ulaluti. U Jisu lawan ban ai yangi, ya ka jing im ka batemai, ya ka jing im ka bakerhai. Namarha ka ding pna, u Jisu lakit lut ya ki pop, bat iki jing palat ki jong pi baro, parlok samla para bangit bait, bat jong ka perthairu baro. Haga ding pna, u Jisu la siu dep e ram, bat ulakit mau ya ka bainong, bat e ka jing penrem jong ka pop. Ha ka ding pna, u Jisu la ma bigi pop ki jongi, bat ula penkup yangi da ka hok ka jong u. Bat u Jisu la plelat yangi bangin yo biang ya ka jiadai ka bajan, bat u blay. Nadu balawan u Jisu, kata ka jing dukut, kalaja no, kalawan ka jing beteng, ha ka jiadai, ha padeng ubriyo, bat ublay. Ngakwa ban peninuksa, daki arngot ki samla, ha ka testament ka barim, hoj hadien ki salong ki rangba, bat wat hakarta ka jinglong temen, henre ningkong ni yeshemeki, hakarta ka jinglong samla, way, ubala syatu no e ka jiadai ka jong u bat ublay. Uway pat ubalala ban bat scam ya ka jiadai bat ublay hadu ka bakut. U Solomon bat u Daniel. Syapang u Solomon pila ban Shem ka kitab iway sim lenong iway hadu katway bat ru kitab Chronicle. U Daniel ka kitab Daniel lenong ka banengkong hadu ka bakat ar. Uway u Solomon. U Solomon u sim jog Israel. U kun jog David. Ubarius pa tama pertai hagatu ko por. Ubala sensyar sau posnem ya kari Israel. Bat kari kahima kala roy ha ka kai pateng. Kala roy ha ka jiyo spa jong kibriu. Bat da shisha ka jing sensyar jong Solomon. Kala day ka juk siar jong kahima Israel. U Solomon udah ubasta tam ha pertai. Ubala thok bon ki proverb. Ubala thau jing ruai, bat kabasa hangi kalong ke jing ruai u Solomon. Udon ru ke jing start, ya ka san perkat ke bajeliu, ya ka filosofi. Bat lakentup ya ki sembok perkat jong u, haka kitab Ecclesiastes. Uneu Solomon ulala bantai, ya ka tempel bakrau ha Jerusalem. Bat ya ka yings im bakrau ke jong uru. Oh, unu Solomon ulang usamlau bakrau hakabasdang. Bat ningkong ulang mani yau blay, bat udon ke jiadai ke bajan bat u. Henry, une u Solomon, ula shim tengah yaki kentai nong way. Bat kaktin u blay ke ong ba udon nyau spangut ki tengah, bat lay spangut ki tengah keliar. Bat kini kilelam bakla yau Solomon, baun thau jaka mani blay thau, bat ban thau blay thau nagabenta jongki, bat hadin katapat kilelam bakla yo baun mani blay thau. Uniu Solomon ulayo ya ka jing po sniu bat ka jito pau na ublay, ujuya shem ujuya kren bat ublay. Henry unong to ulato no ya ka jiadai ka bat jan jong u bat ublay. Kumta u Solomon uladu ya ka ba koridor tam. Ngamong ya ka spa ka hajar ya ka nam ka buram. Uladu ya ka jing don rengkat ka jong blay. Uladu ya ka presence ka jong blay. Na ka jing im ka jong u. Kata ka di ka jing syatu ka jing syaluti. Ka ba u Solomon ulamat. Kami pat yaw Daniel bat ki parlok ka jong u. Kila sya penrengkang par. Sya Babylon hagas nam reus pa san shuau kres. Bat kila sya penboru ban rung kum ki syakri sorkar hagas sorkar kahima Babylon. Ndaki poi sya Babylon bala sya penrengkang par nagarila jong.
kila syak penkela kerteng ru. Tarai pin sngau kumno lada penkelai ke kerteng jongpi da ka bor sorkar, ka kerteng ka bai mei pa kila ai, ka kerteng da ka bala penbaptis sepi. Hananaya, Mishael badu Azariah, kila syak penkela kerteng, syau Shadrach, Meshach badu Abednego. Daniel ula syak penkela kerteng, syau Belteshazzar. Da ka ba penkela kerteng, kahima Babylon kala persang ban penkela ya ka kolshor ka deity jongki, kala persang ban penkela ya ka niam ka jinget ke jongki. Henry Daniel bat ki laingot ki parlok, kila yeng skema ka nongrim, bat kim sya manu menuru bantu no ya ka nongrim ten rai ke jongki. Ki jingja ki ba pauna maka kitab Daniel, ki jing po sniu ki jong Nebukadnezar, ki ba Daniel ubatai, ki laingot ki samla hapo kalawarding, ka jing tho haka kenro ka ba Daniel ubatai, badu Daniel usyak bread hakrem ki sing, ngilatip lut ikini nadu bagi dang late school penpau. Uniu Daniel ulakiu ban long lungskor u prime minister jongki ar teliki himaba kahima Babylon bat kahima jongki mit bat ki Persia. U Daniel ulayo ega jingsta na ublay baula ban kiu syaduk kini ki kerdan ki basalor. U Daniel ulang usamla ubastat ubala jan kot ka jingsta kat u Solomon hi. Badu Daniel gue stream ya u Solomon ru ha ka jing yo i ka ji to pau bat ka jing po sneo. Uyai beteng ban yo i ka jing po sneo bat ka ji to pau na ublay. Bat ki dan santeli ki jing yo i ki jong o balabu ha ka record jong ka htien ka jong ublay. Pitip ne em parlok samla, pitip ne em para bangit bait. Bau nong tu ula persang bantu no ya ka jiadai ka jong Daniel badu ublay. Henry om shimla namar bau Daniel u yeng scam how try. Kumno bau Daniel ulele persya yu nong tu. U Daniel ulele persya ling baga jing duai. Ude u brio jong jing duai. U samla jong jing duai. Ude u ba yaine scam ga jinget. Bad ude u bala ban senshar yala de ban discipline yala de. Ko ki samla bad ko ki para bagay bait. Ngakwa ban kelia pi manu na padeng kini arngot kibalambat ya ka jingim ka bakarhay. U Solomon ne u Daniel. U Solomon udan ka spa ka hajar. U Daniel udan tang kendiat kabaga sarkar ka ayo. Henry manu na padeng kini arngot kibamat ya ka jingim ka bakarhay. Ko kisamla pinbuot nuksayano yau Solomon ne yau Daniel. Katim juga sinot samla arajar arpun riu kaong ki samla Kristan hapdeng kalawarding. Daniel nong balai kadukot arpun yau. Ngilayo sngau bala kren lamprang ke katim. Ngilayo sngau ru menemen mit ya ka jingkran i pastor NF Sangpliang. Kapapilyo sngau ki dukot bagi delegates bat kabala penmi ru ha ka YouTube channel jong ka seng samla sinod. Kijing sniu ka pertai menta ki babon, ki bagi samla ki akendo, ki longkum ka lawarding, ka batenjo ya pi ki samla Kristan. Amday tang o Shadrach, Meshach, Abednego, neu Hananaya, Mishael, Azariah, ki basya tenju akalawarding, mapiru ki parlok samla, ki dekat bagi delegates, mapiru ki parlok samla ki choir, bat ki wei ki badon hang ne, bat mapi ki bayo i, lingba kini ki kor jing pen i, jong ka juk menta, ki jing jong ni ka pertai, ki longkum ka lawarding, ki bat tenju ya pi. Nrewat syapting ko parlok samla, namar kumbau blay, ula don rengkat baru Shadrach, Meshach, bad Abednego, ha kalawarding, don rengkat bad piru, onum no, lum ne lendet no ye pi. Namar katanga kwa ban kot ye pi, ban record, yala ka jong ka jing im, kentang yala ka jong ka jing im, kumbalari Daniel, bad ki parlok jong u, pet no, na ki pop ki jong Solomon, ko ki samla Kristan,
Bat ko ki samla kari khasi jantia ki bala ban yu i ling ba kini kor jing pen i. To kiar naga kiat bat ki drugs. To kiar nagi jing sneo joga pertai. To kiar nagi kam auria daga jing le. Bat to kiar nagi jing auria daga jing yu i bat daga jing pet. Ko ki samla to bu ega thong ba pinyo ban ya tho sham kurim badan buram haga jing long sati ka ba pen sngo bha yo blai. Kamat ka baar unong to utu ya ga jing dap jing biang bat ega jing kot jing kya. Ka wei pat ka ba unong to utu kadai ya gi jing don jing em jing ki brio. Bat wat ya ka jing kot jing kya ru. Kanuksa ka bangi Shem ka Bible kalong syapang Job usoitan ula tulut ya baro ki jing don jing em jong Job la tulut baro la king klong uni Job bapli la tu ega spak hajar jong u wat igi khon ki kti ki jong u bat khat do ya ga jing ko jing kya jong uru usoitan ula lutilot ya baro kaba ujub udon lat satang ya ka jing em jong o ni pule haga ktien ke jong blai ba ujub ude barius pa haga snong us ubadan nyeungut ki khon chenrang bat laingut ki khon kentai udan nyeu hajar teli ki lang berat lai hajar teli ki ut sanspa jur ki masidap bat sanspa teli ki kada kentai baru dan shibun ba ki syakri syakor. Job lenong benengkong dekat balai ko ong ulang ubah krau tam nagi khun karimi ngi baro. Nalor kini ujob ulang ru ubariu blai. Haga ketin suara ke ketin kena kalong riu bha riu spa. Ujob ulang shisha ubariu bha riu spa bat riu blai. Job lenong benengkong dekat benengkong ulang ubah janai bat ubah bet. Bat ubah syapting yau blai, bat ubah kiarno na kabasneo. Baro ka perthai kalayaro ya ka jinglong babha jong Job. Henry usoitan sautanat ya ka ni ka nam babha, bat namar kata ulatur persya yau Job. Usoitan ula kenno, ula ong bau Job uim hak, tang namar bau blai ula kerku ya o lada weng no igi jing kerku no Job ujob unum it show ya blai unum syakri show ya o kum tau ni syaitan ula pan bor no blai ban tenjo ya Job bat hangta kila sedang ki jing ke jing em ke jong o kinong sabia kila tulut igi masidap kading na beneng kala hap halor kilang brot ki khaldi ki laluti ki ut bat ki la penyap igi syakri om tagata kalawan be kal air bajur kal air kabala be kertep bat kala pen khalem ga yeng ha ka bagi khun jong u barok shipau ngut ki don bat barok shipau ngut ki khun ki layap Henry ujob uyaine skem baru try om shim kenria no na o nang tau syaitan umpat hun ukwa ban penhiar keput susu ula tu sai ke jingkot jingkya jong Job bat ula syo ya o dau to jau shiren yang nadu shenrong kle hadu selakejat Henry ujob uyaine skem baru try bat shim kenria no na o katangi yu i ya ke jinglong reublai ke jong nu Job Hakilenong iway bat ar ngiyo i yegi jing shi tom ki jong Job hakilenong ba saupu ar ngiyo i pat bau blai ula pen kia pura yau Job aingo yau blai bat ula pen yo pat hao arsha ya baro kabaula do no arsha ya kabaula do ula yo biang sashisin kilenong ki ba pedeng lai do saupu ai kilong ke jing tainia ki jing kren ki jong Job bat ki paralog ngakwa ban peni phi ko para banget beet kani kani ke jing im ka bakarhai ka bau blai ula ai pat yau Job hadien bau syaitan ula to no ya ki ai baro ki ba u udon nagi nyu hajar teli gilang brod u Job ula yo khatsau hajar teli gilang brod nagi la hajar teli ki od ula yo andriu hajar teli ki od
nagi sanspa jur ki masidap ulayo menta shihajar jur ki masidap nagi sanspa teli ki kada kentai ulayo shihajar ki kada kentai bat ki khon shenrang bat ki khon kentai ulayo biang sasisen nyau ki shenrang bat lai ki kentai namar kata ko ki para bangit bait ngimdai ban bishari ki brio habaki yat ling bagi jing shitam hateng kadon ke jinglong snew hangi ban penremi ki brio ki basha shitam bat ban kentok persya ki balai ki kendo jing haga jingem ke jongki kata ke jinglong do ke jongi ban penrem para brio henrei ngimdai ban bishar balai ki yat ling bagi jing namar ngim tip te ke ga daw halendet jongki jingjia haga jingem ke jongki kidon ki kan hon ki bahikai baki briu ki yo jingpang namar bakila lepop lada ja kanu kin ong bet bapila lepop lani bakim yo jingpin kya kin ong namar ba kiduna jinget ringan ong beng sa sisin ngimla ban bishar mangi briu namar de bleu batip balai ngiya ling bagi jing tenju hagani ka pertai ho la de briu ba penjot ya la ka jong jing em dagi jing di ki bakerni ngila ban senengi o daga men sem jong jing ban no kita ban yarap ban yalam shiki jaka jing sumar nrei lat nang ta ngide ban sngorit hala ka jong do not ban kebum ya la ka jong shentur namar wat la dagi jagi jing yo briu la dagi jagi jing ya ka briu ken mau bau jisu la kular balado nong to wan ban to ru ngalawan bakin yo ka jing bakin yo karhaya karu yo nes shipau la daw nong to ulato ya ka jing dap jing biang jong pi lok ba u jisu lawan ban pen yo pat ya ka tapi la da om ka pertai menta henraya ka bam jukut la da pila do no pim yo no kumni ru ha ka por ka ya ka badiang hun ka jong trai lada unong to ulato ya ka jingkot jingkya jongpi u jisu lawan ban penyo pat ya ka tapi lada om kumni ru henre ka por ka ya ka badiang hun ke jong u habai krench pang ka jing pen kya kumno ba ka jing pen kya ka ja ya le ba ka jing pang jing shitom utrai bau bleu pen kya engi ha ka perkhat ka ba kenjado ka jing pen kya kawan nagi dawai dashin nakababam ki jing bam ki batay bat nakabakyar ki jing bam ki bapen sneo yakamet kawan nakabasumar bha yakamet la jong bat nakabakyar ki jing mlen ki basneo ho kini baro ngilong kilong ki badon kam bat ngila le lut yaki nre haka perkhat ka baken jaman sim ka jing pen kya para banget bae ka jing pen kya kawan nau blay ka testament ka barim ka hikai syapang ublay uba penkot ya ki jingpang ki jong ki brio ngiatip lut baro isaya san pulai san henry lapan mong ya une namar ki jing ringkang jongi lapan luet ya u namar ki jing le bom hok jongi ka jing pensitom ka jing suk jongi kalalong halor jong u bat da ki jing jingem snam jong u lapan kia yangi Jeremiah khat nhiều khat sao to pen khia yanga trai ten pen khia yanga to pen im yanga te an pen im yanga Exodus khat san arpun rio nga ngalong utrai uba pen im yame kani kalong khat ka bakraw baraka common language version katu ka Bible khasi kabahadian kabalapan mi ka Bible Society labu dagini ki kentin nga ngalong utrai ubapan kia yapi ka testament ka barim ka kren shapa ka kren shai shapang ublay ubalong unong pen kia ka testament batmai ru ka tho shapang shibun ngot ki brio ki bau jisu ulapan kia eki Marcos iway arpu kendai do lai puway u Jisu penkia yaga sengken kurim ke jauh Petros Lukas kat nyo kat way do kat kendai u Jisu penkia yaga si paungut ki bapang yang tole Yohanes lenong basan
Kidkot aradu kendai ujisu penkia yau briu balapang laipu prasnem harut kapung Bethesda amde briu baladap karta laipu prasnem henreka jingpang kalabat yu laipu prasnem ujisu la penkia yau pung sanyang arpu ar Februari arajar arpun riu ujisu dan penkia haduk kini kisngi menta ko parlok samla ko para bangit bait uji sulong dong penkia haduk ini kisngi menta badla dadon manu ki bau nong to ula to noi ke jingkot ke jingkia ka jong pi ngin duai bau jisun penkia e pi bad e ga yeng ke sem jong pi ngi duai ba pin yo biang ya ka jingim bakarhai bat ka jingwan jong pi shagani ka jieseng kalong ban yo mat ya ka jingim ka bakarhai ya ka jing tau thamai ka jong blai bat ka jing pen khia ka jong u ki don shibon ki para banget ki jongi ki bayo jing pen khia ki jing pen khia lingba ki dawai da shin bat ki jing pen khia lingba ki jing le phla ki jong blai miraculous healing haba mangi ki pastor ki temen besan ngia don hang ni ki dekot komiti balang ngia rung yeng para banget hoj ma piru ki nongelam jieseng gentai nongelam jieseng samla kini ki para banget ki yeng ban pla syapang ka bor ka jong blai ka bala penkia e ki ai ngo yo blai nakabenta ki ai ki bakrau ki bau blai lale nakabenta ki para banget jangi habangi le jieseng yeng habangi ong ki ban kren shuaban sedang ke jieseng kia tho ki jingpang jing shitom nrei kumno bo trai jisu la penkia ki dap da ke jing songo nrei ki don ru para banget be et bat la ban don apreng jungi hang ne la ban don ki bakmi ling ba kini ki kor jing yo i ki ba empat yo jing penkia hadu menta bat ki badang sa agi jingpang ki jing krau jong ke jing im pila ban keli balai baki wei pat kiyo jing pen kia kat bamangi pat ngim pat yo kia hang no pastor kata ke jing im ka bakerhai ke jonga ngi don ka jo ka jinget kum ki wei ngi shakri yo blai kum ki wei henrei maki pat kila yo ke jing im ka bakerhai kila yo ke jing pen kia ngi ngim pat yo mat ye ke jing pen kia adu menta ko ki para banget be et ngakwa ban ong kumne ki don ki kep ki bo blay open kya no kumne ki banget aingo yo blay ki don pat ki kep ki bo blay ong up shipor ko kon jonga up shipor yaine yaisha yaine scam hakum kata ka por ngin yaine baru try ko mujub nengin lendet no yo ko ki para banget bait naga kitab ujog niyo ay ganigi jihikai bateng teng ublay usya ngam ong bau pa henreng ong bau sya bangin yat lingba ki jing shitom bat kita ki long ban pen prangingi ban penjana yangi kenang bangin long ki bateli biang bat klem jing duna bala prang kum kaksiar pinsyeme kata Jacob lenong benengkong ki dekot aradu saw bat khat ar sngobha sapuli kani namar kata para bangai bait namar kata parlok samla u jisu udang penkia ya ki brio hadu menta namar kata wat num do jingkermen bat wat num artatin ya ke jing bhasbun ke jau blai bari ke jingker khu kerhai ki jong u namar kenma ba ke jing penkia kawan kat kum ka mon ka jau blai ya ka bangi dai ban pediang bat ka mon jau blai ka kentop ru ya ka por ka jau blai ke ka bau blai ule biang por ya ka bar habangi la dua ngila pan u blai un ai ha ka por ka ya ka ba biang thau ka jong u la da na preng jong pi parlok samla lada dona preng jong pi para banget bait kibawan shagani ka jiaseng let's say pilong rukit khot ki delegates but piwan da ka jing sliang halaman sem but ka jing trang hala do not bangan yo ya ka jing kren ka jo blay nga lara pi ong unong to ula to ya ka jing don jing em jonga ula to ya ka jing kot jing kya jonga ken ma bo jisu la ong nga ngalawan bakin yo e ka jing em bakin yo kerhai ya karu
bat kamat kabalai unong tu utu ya ka jingsuk mensim bat ya ka jings ngau scam ya ka bam jukut unong tu utu ya ka jingsuk mensim bat ya ka jings ngau scam ya ka bam jukut pitep nem para banget be ka way negi jing ai ki jong blay yangi ki banget kalong ka jingsuk hamen sim bat ka jings ngau scam ya ka bam jukut Yonis lenong bakat saw ka dekot at punyo ngia tip lut baro ay kani ka dekot ya ka jingsong ay eno api ya ka jingsok ka jonga nga ay api kum bagat ka pertay ka ay nga ay mga api wat ki kuslay nagado no jong pi lumne wat shepting u Jisu wan ko para banged bait ban ay yangi ya ka jingsok ka mansim kabagani ka pertay kamla ban ay uwan ruban ayangi ya ka jingsngo skem ya ka bamjukot le se don mo ki bam sngo skem ya ka bamjukot le se don mo ki ba arta tien ya ka bamjukot u Jisu ang yones kat saulon nong ki khot iwe do lai wat ki kuslai na ka do no jong pi tonget pi hau blay tonget hangaru haka yegu pa jonga don bon ki pulit shong ne Lamda kumtang alaya tu api nabangan salit no ban kre ka jakaya pi andang alalit no ban ngala kre ya pi ka jaka ngan wan pat ban ngan shimti ya pi haladihi bahaka bangalong mga piru pila ban long u Jisu udang pen kre ya ka yeng shong ne nakabenta jong pi hang te beneng nakatagadaw kum ki kristan ngide bandon ka jingkermen bat ka jingsngo scam ya ka bamjukon ngakwa ban kali pi hatu pi don mo ka jingsngo scam bapin yo ban let shabeneng andala wai ka jingim nang ne na pertay namor bagade ka ji seng samla sinot bon sien nga penon kam dagani ka kentien ko samla ringa kentup yang ilang baro kibalasan larang baru dan ringan keli mentaya pi samla sedang lagi dekat ki delegates jongi kibadon syagani kaliang ru bat baro kibadon hang ni ko samla katno snam pin im hagani ka pertai katno snam karta ka jongi hatungin im bam jukut mo hagani ka pertai Asam kendai po ka dekat ka bisipo ka ong nyew po snem lani nabar wa khlan pra po snem palat nang ta kala long betang daga jing ai ka jong blay ngakwa ban keli pi hatu pi don mo ka jing sngo scam ya ka bam jukot kani ka jing ruai lai spa prabu pra ha ka ko jing ruai ka jongi kabala tho daga nong thau jing ruai ka Fanny J Crosby kabala pen kala sya ka ktin khasi dai pastor teman jongi ibala khlat agi snem menshua Reverend Gideon Lingdo kong kumni ngas ngos kem Jisu ulong jonga hagaktin pareng baga tho ka Fanny Crosby blessed assurance Jesus is mine ngierwai kani ka jingruai ni don na em ka jingso scam ngas ngos scam Jisu ulong jonga a kaburam blay ngayo mat lepa jing pen im layo bat jing siu spa das nam bakor blasat yanga ka Fanny Crosby kanong tau jingruai ka bapaw nam nari Amerika haga snem kat praspa prapo adu kat kendai spa kat san kita kilong ki snem ki jongka kalong ka matla kamla ban yui henrei kalala ban tho palat prahajar teli ki jingruai gospel kadi gano hikai school watla kalong ka matla kapen mi fon na kabenta ki kam mission kalaya tho yu brio uba mauru ulong ba matla but kilayo ye iwe ikon ibala ban yui Henry tang hadien katto kat nepor ini kelung bapli lakhlat no Fanny Crosby hapering ka jing sosi ka jing yam katho e katto ka jing ruai safe in the arms of Jesus suk hakiktiu Jisu hashadem jong usuk naga jing sha shitom jong kani ka riu kanthai kani ka briu ka lomat ka jing sosi kaleng ka perthai satalhak ngiyo mat e jing tengen lingba ke jing ruai ke jongka
Ki jing e jing shitam kila ban wana ka jing em jong pi ko parlok samla ko parabangai bae unong to unshim kabu ye ki jing e kani ka perthai bantu e ka jing sok man sem jong pi bantu e ka jing kerman ka jong pi nrei to wat shapting ko parlok samla namar philong ki nong job thiau lengbau Jesus Christ kathim juga sinot samla arajar arpun riu ngan ong biang kalong kani ki samla Kristan hapdeng kalawarding Daniel lai arpun yau ki jinge jing shitam ki binge kendu aga perthai menta kilong kum kalawarding kabatenju yapi ki samla Kristan ka kham shitam yapi menta bani ki por ke jinglong samla jongi menshua nreilara pi pen yang scam Komu Shadrach, Meshach, dan Abednego, Pinsham, Yahweh ban wan ha pedeng kata lawarding, uban yang ringkat bat pi, ba kata ding kanum bamdo, bat ki theli ding kinum jilia e pi. Baru tahu dia try Jisu, ubalawan ha pedeng lawarding, hang ta Babylon, on wan ha pedeng lawarding, jong ke jing im jong pi, barun ai pi, ya ke jing job. Ka testament ke batmai. Kabatairu ya kani ka jing e kani ka perthai kum kalawarding iwei Petrus sau khat ar ko hebait to wat sngo phlapi ya kata ka jing tanju ba me ding ka ba phi u Petrus ru upen sriem ye ki jing e hagani ka perthai ye ki jing tanju kum kalawarding ka ba me ding nreu la ong yengi bangin om shapting namar balai Namar hakabakut ngin yo bani kemen lem bad utrai piru pin yo kemen da ke jing kemen ke bakrau ong u Petros lamantangi ya lingba ka lawarding lamantangi ya lingba ka jing tanjo ha kata ka sngi jong ke jing wan ka jong utrai Jisu ngin yo bani kemen lem bad u nakata ka daw ngakwa ban ong ipi ko ki parabangit bait bad ko ki parlok samla happening ki jing e jong jing em yai ne baru try Jisu but scam yo o snor din ha o yai bat kabalang ko ngoi ke jialam jong ki pastor ki temen basan kinong elam jieseng samla jongi bat pinum bakla gani ka perthai pin mat ya ke jialam ke jong blai bat ke jing don rekat ke jong u yo api perkat ba ka jing em jung ya gani ka perthai kandap da ka jing sok nginum ya kendu ka weiru ka jing e utrai Jisu hi ulak kren yo nes kan riu lai pulai ha ka ta ka perthai pin yo ka jinjar henry to long slor pi ngala job ya ka ta ka perthai pulis e gani yo nes kan riu lai pulai ha gani ka perthai pin yo ka jinjar henry to long slor pi ngala job ya kata ka perthai bat ka jing job jong Jisu kade ka jing yo kanti jong pi ko samla Kristan wat sha bau soitan wat sha bau nong tu untuk no ya ka jing suk bat ka jing kermen ka jong pi hagas tish kinong rom lanong bapra dekot lai puwei u apostol Paul upen bena ya ka ni ka jing shisha ladau blai ulong na ka benta jongi u uban yale batngi ladau blai ulong batngi ulong na ka benta jongi u utaw nong tu ubala ban yale batngi snap shane para bangit bayit u Paul shim ong ba onom don nong yale persya bon ki so tho bakla balaring iwan ban IT ala de how Jisu dan show ki jing e dan show unong ele persa upol shim ong ba dan nong ele persa uang baladawan kinoru ki ru ki ji ele persa kinong ele persa kinom la satya ban job yengi upol ukdaw shai yegi jing e jing shitam harom pra lai busan kalanot kashipa ka jing penshitam ben ka jing tengan ka jing lingkot ka jing ma ka watlam ki jing e ki ba bonjat bat ki ba harukam ki ba polo batay hangni ki ai ki jing e samla Kristan ka ba pia kendo gini isngi samla Kristan nga kren ipi jonga jeseng samla KGP snot sep ngi ki ai ki jing e ki ba pia kendo menta
Kajing bam yo kam yo jam unemployment kadi ka way kajing kajing kerdo hayeng asem kajing imshimet kajing kerni kibabon jat kibabon rukam ngamdon kamban batay jarong hangni pitip khamba ki kita kajing kerni kiba kiway kilangop bat kiba penshoy phi kajing pang kijing hayeng asem kijing bam yo so tho jing mot ki kme ki pa arngot apreng jongki kime ki kipa bat ki khon ka jing kulmar jing mot jongki samla bat jongki brio ka perthai menta hatto kini ki jing kila ban penia khla no yangi na ka jing ka jong blai ka juba rom pra lai punyo ko ong da lei ru kini kimla ban penia khlat yangi namar kumbo ong upol rom pra lai punyo Henry hakini ki barok ken ngi job thiau dauta uba yangi pitep nem piang to halom pilong kinong job ma piang ni adien ki khot ki delegate pi long kinong job bat mangilang barok ki badon hang ni ngilong kinong job maka bor la jong Henry ka bor ka jing job jong ka ding pna ka jong utrai jongi u Jesus Christ one shagani ka jing job ya ringkat bat uni utrai Jisu uan ban ai api ya ka jingem ka bakarhai u Jisu la ie jengi kad hadu bola IT ya la ka jong ka jingem halor ka ding penakal bari ringkat bat kata ula kular ban ai yengi ya ka jingem ka bakarhai Namar kata nginum do mensim, nginum do jingkermen, nginum artatin, nginum syailam bakla, henreng in yang skem baru try, hado ko bakut, baru day mau ban ayengi, ya ka jingim ka bakarhai, utray, Jisu lakular, ngalawan bakinyo ka jingim, bakinyo karhai ya karo, u apostol Paul, u penbot, u kubur wang, lada u blay ulong nakabenta jongi, Uta ubaniale bangi to bleun ker khu yang iling bagani ka khubor nakabenta ka buram ka jong blay amen ngini duai au blay bok pau jong i bahabeneng ngiai ngo ime ko try ba meladon rengkat ban ngi ka ni ka step ba usakri jong me ula per kre gani ka khubor ban nganget mela kren da ka bor ka jong mensim hagi parlok samla barigi para bangit bait ki balas dang bandu bor do mensim do jingkermen reki wan sha ga jing seng samla sinat daga jing trang ga jing sliang ala mensim ke ga bo blay udon ban kren yanga yarap bakin pediang ga jing shisha ba udanu nong to ka ga perthai badu to ga jing suk ga jing kemen ga jingi uto ga jing kermen ga jingi uto e jing kat ke jing kya bari ke jing don jing em jingi uneu nong to uto e jing dai ke jingi bat ublai ringi aingo pat ba me aingi ka kular ko tra Jisu ba me melawan bangin yo e jing em bat bangin yo ker haya karu ngi trang ngi sliang ko trai ban mat e jing em ka bakar hai ban ngi pan dia ka bor na me bangin la ban im na ka benta ka buram ke jong me ngipan bangin don ki do nuot ki ban pediang ya ka jingim kerhai ka bamen pheliu no agi do nuot jangi kerkhu ko trai yang i wei pi wei ki bawan hagani ka jing seng sinot ngin mat ya ka jing don rekat ka jong me kerkhu ki bakhmi bat ki bayo bat ki bayo sngow lang baki kor ki bor jong ka juk ka bamenta bamen krana preng jangi ling bagi jing shem jong ka jingim ko trai ki don ki bapang ki bishi tom ngi kerpat ya ka jing pen khya ka jom elo jong ki ko trai ha ka bor ka jong me bada ka por ka jong me om na ka benta ka buram jong no ru ubrio rei tang na ka benta ka buram ka jong blai baru Jesus Christ unong pen im unong pen khya u jong ngi ai ngo eme ko trai ba mi yo i ngi bat ka jing shakri ka jong ka long ka bapen sngo ba eme ngi ai ti lagi do no ba ki jing em ki jong ban shakri eme ma bagi pop jungi ki babon ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong pen em jungi Jesus Christ amen aingu yo blay naga bantai kini kubor ke bangila yo sngeu haga neka
kapor. Kublai sibun pastor, engai jublai unang penjanai ya ke ai ke bapla pensengau pedang jungi. Da kebantaban Kristian ka jungim ke pasak ka jungi iwai pa iwai. Inum long thali ha ka jungim jungi hindringin mat ya ka jungim ko dap kerhai ka jungi Jesus Christ. Unang kerkurup story kami bap cakri ka balang ham mauro but kanu ko banta ka bublay panan kami pi ha ka jung cakri ha ki singi banang sa. Akan nakapor ngin yo sengaw yaki jing penbana naka sinot pat naka balang. Reverend Chairman, ki jing penbana naka liang ka jing seng samla sinot ki long kumni. Kabanengkong ngi penpau ka jing sungu bagi don ki para bangit ki ba la ai subha nak mentaki kam jong ke jing seng samla sinat kumni menengkong i Mrs. Jim Lauriniang nak balang presbyterian pung senyang la ai riu hajar tengka badi kong evergreen power nak balang presbyterian nartiang KJP sinat mingi si hajar tengka. Kabaar ka advertisement ka jingseng samla KJP snot sepngi ka code application na ka benta ka pus assistant missionary teacher ha saliang Presbyterian Mission School ha ka jingsiu ka balong khat arhajar khandai pun riu tengka hadu arpu arhajar khandai spa khandai pun riu plus kiway ki allowance rengkat bat ki jakasa. Qualification ki bala pendep ya ka graduation na ki recognize university ha kanu ka stream. Ki bala pendep ya ka DLED lani ka BN. Ki dei ban long ki dekat jong ka balang presbyterian but dei ban pensisya da ka recommendation nau pastor in chan. Ka arta jong ki ba apply ka di banlong ha pedeng arpuar hadu sau pusnem ki ba apply ki di banwan ra ya ki original dokumen ha ki sengi interview ki ba apply kin penbiang ya ka application letter ringkat ka biodata ki ba wan sa ki interview kin kit kli hi ya ka by one ya ki application de ban penpoi how Reverend El Nongrut, ex-Chief Secretary in charge jingeseng samla KJP Sinod sepngi. Katarik bakhadu ban penpoi ki application. Kalong ha laniswa ka khat pra tarik umat arhajar arphun riu ha jingeseng ha office jingeseng samla KJP Sinod sepngi. Katarik ban penlong ya ka personal interview kan long ha ka arphu sau tarik umat arhajar arphun riu Hakapor Khatway AM. Ka program jingseng pajba Hakapor Shibaji Steng no Paisingi Kalong Kumni. Nadu kapor Shibaji hadu Shibaji Steng PM nyoy ka jingruai Bible like standing koya jingseng samla KJP Sinod sepngi. Kapor Shibaji Steng ka jingseng pajba nongelam jingruai bat nong tem standing koya jingseng samla KJP Sinod sepngi boleh sedang bat duai profesor ar nyang lang nyok ban pediang jing aingu bat kat badang pediang jing aingu in yo igini koya wei jingseng samla balang presbyterian pung sanyang kabar naga standing koya seora presbyteri balai naga standing koya nong pendeng presbyteri wasau naga standing koya jingseng samla KJP Sinod sepngi nongkren Reverend Dr. BL Nongbri yo jing penbena naga Sinod bat naga balang bat jing penwai sor kini kilong kijing penbena naga jing sang samla Sinod kublai sibun. Reverend Chairman ngidon ka kiri jepeti penungkam nang kaliang jong
Kebalang. Ngi sukumen sibun bahakan di kejeseng samla kis birsep ngi Kebalang jongi kayo ban simenta dak ba ni ai ya kanika live telecast ringkat pa jetelang bat Good News TV bolong kawai ni project jong kajing semula kis birsep ngi kebamut ba kitu ki probangai ki bamla pan poi sin jeseng ru ki la ban i haki yang gisem ki jongki Kebaar pat kolong ba nakalian jongi Kebalang ngi la pen kre ya ka medical camp kadan hang te hapo ka lower government lower primary school jong ka Senong hang te haneng ti kidan ki volunteer sang tu ti la dadap le phi ki ba dan sistem kamet kidan ki doktor bikin nurses ki la menyerap phi Kebalai pat kolong ba nakaliang jong ka maunai pestri kelapan kre ya kasyasni namenta ki nong krikam pastor ki profesor ki dekhot bidul kies lembat gini ki choir ki balai simenta hakani ke jeseng tengi kerpat ya pi baro basbaha bansa taswai di jeseng hak jaka ba fidon bat kini ki volunteers nakaliang jong ka maunai pestri kisa ai ya kasyasni namenta jong pi Bangi kerpat ru ya ki ushers bat ki supervisor lembat ki volunteers jong ka pestri barok kawai ba pi sababan lej hang te hapok ka yeng dolbar jong ka Senong pusayang ba hang turu lapun kre ya ka syasngi namata jong pi dia namata jong pi barok ki probangai ki bawan sing ni jeseng sinot ke ba ar pusau nakalian jing Kebalang ngi lapun kre ya ki temporary toilet Hakini barok saudong juga ni kacaka. Kita ni kita kibrak kabar dagi plastik blue. Ti pila ban use kita toilet nam dak jur kam jupi. Ti bakadu pat kolong ba nakaliang kejongi Kebalang ngi lakhot ru ya ki invitees nado chief minister deputy chief minister bat ki wei pak minister tenrei kemangastunat ban yathu ipi ni kepol kolong Bagi dan hapeng jongi invitees nolol ba icaman mene la mau ba dia jongi Kebalang presiden pusayang ru ngi sukamen cibun namenta ka jononkat jong Sri Elma Thong extra assistant commissioner jong ka Eastern West Kashil district government of Meklea iba leader kat bat ngi sorang ngi pilihan subhai de kiba kemen bat ba badai ma iru balai simenta ha kani ka cipkre jongi ya kani kasinot lembaga office ke jongi Tinggi dalam pelajang itu ya Sri PNSIM, long SIM juga Himanong Klau, ti Pak Im ni punya sampai piru di Kemen, buat pakai jaket piru kalau ke Kemen yang ikut Kebalang, ya ke Senong buat ya ke Senot bar kawai. Tinggi Kemen ru bagi dan hang ni ya itemsan Dr. BL Nong Belong principal jong ka Khat Saupra College, Mainang College. Dan perjongi temsan ngi pria subhai piru ji Kemen bat ba ke jakat piru kolong ji singan ji Kemen ngi Kebalang tinggi dan hang niru ya temsan pisok klet ibolong i MDC joka mau third Asian constituency ini dan kat ngi ke por iba lai dan mentaru ha ka jing krek jongi kum Kebalang ya ke sinot te nak dia jongi Kebalang i pen pau sengu ipi temsan bat ba kaji sebentar je biru kalong kaji kerku yang Kebalang bar kawai. Tiga bakadu pat ngasukua ban ai kubli kumne ha kaktian nongway. I on behalf of the Pungsanyang Presbyterian Church we express our gratitude to the esteemed office of our Honorable Chief Minister Sri Konrad K. Sangma. In spite of the fact that we have invited him for this annual meeting, but we learn to know that he is not in the state, he is in Delhi. But he have sent a message to our church, and he have contributed also 7 lakh rupees for the church program. So thank you, sir, for this
giving that you have given to us, for this contribution that you have given us, and may God bless you in serving for the people of the state. Ngi penpau ke chungu ru ya pi baru ke bangai ke ban sini ke jeseng batang kawai ke bakhadu ke bangi kerpat ke long barba ngidan mentah kane ka ayom ke ba long rekyang gomne ti kitu ki ba ya sementa ke di secret ya subha ban ya tiker ba ba pinumbet kelomari ki jing proj man ba kalak ban kemding kini ki jaka ke jongi ti kerpat subha ban burom ni kini ke ba ngi kerpat bangi ke balang Chairman kini ki long ke jipetip nak ke balang presipun. Terus saya akan mau itu kejeng penpena kebadan kam. Sesisen penpau kejeng ai kublai ya baro kino isim benta. Bala penbiat penbiang kena ke program nadu ke pasdang hadu ke bawai jongka. Ini wai no sipor kena kejeng seng in saya kenduk piang kejeng seng ke ba arsen. Kejeng ruai ke ba laispa ndrupupra. Laispa ndrupupra hadin bala dap kejeng ruai dokumen sibun jeng dorangkat wain pastor rangba. Reverend SS Majau, kerpat in pelaj dengan kejeng sekeri, dengan kejeng kerkubat penuai. Kotrai Jisu tang hamehi, ngasyam jeng sok jeng kemen. Syarom seneng ngawat laslam, tang hame ngalasyam. Tangu Jisu balak penhun, mensem jonga. Jeng em jeng kemen bakrau, Jisu me ai anga. Beragir kot jeng ruai kenembar kepala laispa ndrupupra. Shalom, shalom,
jong nya wai no atu da ai bakajing ai ke kabatap yang ke jong try Jesu kajingi kabaslei bat kamamayan ke jong blei pa ke manabam jugot lama kajing slok kabatiang bahon bapensyat pore ke jong mensim bakhoi kini berolai kin syong sakrahai bat ngi kumo pailang basius pa hai kini kapor bat ke kubor ke bangili osngau lambat ki wei pat ki bangai ki bamani bat syakri ki badan kini ke lom bai jongi bat keleng satlak chong kini ke pathai nadu menta bat syadu ki ata bom jukot amen. Tuan kini kalau kaji pemna menengkam, nak lihat kapalang ila pengkreat ru yang kini ke toilet, namda kita khot idul kies, na mentak kita hei kadon sia kini ka liang kadiang jonga, ban namta kita serang kadon sia kaliang kamon, dia sebab berkami